Por na sha kawei ka por sa nang ïarap, sa nang ïa like, subscribe. Da don wei handsome guy jong ngi hangne, peit ka jingpang sop jong u. Ba kham pro hi, ka dei ka first time ba u leit mynta ka sngi hana, da pyrshang u ban ïoh bun na se. Mat la da ka sop ruh long tu ma. Cha le ben u pli. Mynta sngi da ban boss mynta de, namar ba drive ma gari de. Ban boss mynta se. Te ma du ki lok kiba nang ïa wan hadien. Ma du ki paralok shi kiba kem nang jaser hadien. Te sa nang ïa like, ba nang ïa subscribe lang phi ki paralok. Na ka por sha ka por kiba ïohi ïa kane ka video jong nga. Tang kumta hi. Nga pyni phi katno kilo ngan ïoh ñiangtaser shibit da miet mo. Nga ïoh tharai 2 kilo, 3 kilo tam de. Namar dei professional tang ma nga la poi haduh hynñiew sngi. Haduh hynñiew miet nga la leit kem ñiangtaser. Ki briew tharai ar lai miet mo nang leit ki. Nga da haduh hynñiew sngi nga la leit kem khñiang. Te tang kumta paralok ngan sa pyni phi shibit ba nga kem ñiangtaser. Hei paralok, phi long kumno mynta? Te nga don uwei u guy, ba sngi u guy ba handsome, ma te leh dum u nga mar tip ma ka daw. Namar ba tip mi dum ma ka samla ni dum lang u nga ruh. Te wat sngewsih re paralok. Te mynta ka sngi ïa tur lak tur sha khlaw namar ba uni paralok i dum samla u ong, dum lang u nga ruh te nga la sniang la kyntu, u ba mar dei ban long kumta mo. Ka ji samla por por ba i dum, por por ba i mei, por por ba i ïeit, por por ba i dait. Te yang. Je. Ngi nang ïaid kjat, ngi nang ïaid nang kali mynta. Acha. Hello paralok. Mynta ka sngi la poi sha Raniam. Te ani dei jaka ba ïa slim mynta ka ñiangtaser bun jaka biang. Te lada ïa kwah phi ban slim kane jaka kaba biang ba khuid pyngngad hani jaka ma. Biang bha jaka pynchi ki bru kiba kham stad stad bha hani mynta kiba kma lynti mane. Namar la ba i ong la phai sha la shnong don bok ba la ba i la ïa kine. Mang dur ïoh pynchi mynta. Ni wei kong ma pli. Achi. La kma, la kma lynti dang ba don bok la ba nga puro kim ñiangtaser ong. De poi se sini se jaka. Da mar em nga de la maya ni ki lok. Ma do. Ngi kumba 20 ngut tam e ini ba ap. Te ka ding thang i ba ïa thwat langkhai, hani po langkhai mui ka. Te ka kem ñiangtaser khuid ka hi da ïa kwah phi bon kem de. Ïa ma nga. La step. Ki la step de. Ma. Na kwah noh jap phi de, ka noh jap re ring ding ba khluit, ba khluit ba chit ba. Ma tu ka jingïoh jong ki. Kane ka dei ka kmie mo, dei re ka ïa de. Ma tu ba ïa toh tu. Tu ïa khar sla ïa mon. Tuk chat par hei. Kynwin, kynwin po tu kynwin. Kynwin um kynwin. Terklat jengah nuri bu kam ni hoi. Oh, plah, plah. Oh, la khlud ni stick kan. Bang oh. Kanyong. Kiam, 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 kiam. Ti te te mer. Ai la pring. Plur, te ba la u burti, chi burti de jo de. Tam ga du ba. Adu pa. Kini kita ki bru terjen ki ba. Terjen jong ka khñiang ñiangtaser. Man ka son khmor ki hok paralok. Chithuh ma mar chithuh phi ma. Lam dokha, lam dokha re. Lam oker re. Nangta la narang re. La ïa khleh lut ani nongkhrah re, saw nongbri re, mden lang re. La pyrthei re. Ndu, ndu re. La sa khwai, last nga la sa khwai. De. Ma pynchilut. Oh ni. Ma, kynnoh ma ïa ko. Oh, ka kmie ka, 1 kilo tam eh. Toi, um ma de ka kmie ba de. Ma tu kmie ka phi. Aduh, hei. Ba kwah bam kmie. Sni tar khawang kani. Ai smret tak, ai ba ka pning, oh bang ba. Ai ris ba bam. Te um na khyndiat lo jok ki kynwin sa phi. Ah, bha ka. Bha nang kama, utu de. Na ni lam wa.